Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajengakran halor kalintiral ha kajala kadai kamat kabaklut bha ha kinigisngi ha kaba kidon kiba pensngo baki thrang bandon ya kalintiral don ru kiba persya na kalyang unongsan hima henne kasi ulayo banyakran bat wei usam larang ba ubade unong yalam barim jong kakasi Students Union Hajantia Hills uni usam larang ba ulapan paw bashimet umdan kajeng persya ya kalintiral ha Meghalaya ula benrap da kaboong baka jela kapan mi ishibun umar po akando kumu motion udawyong bat kiwei henry lada pai ya kajeng yade yathiet yakini ki mar po akando kajela kahap banlit di sya Assam bat sya Bangladesh bunsin kini ki mahajan kishim kabu bat lada kimla bandi ya kimar hakasi baki wanra hakasi kababut kipenhiarno ya kador jong kimar kani kabu jing e shibun yaki Ulaong ru bakum ya umaushun haba kidi sa Bangladesh kidi ha kador kabaduna. Kini kibana Bangladesh hadien baki lateliat ya umau kidi kela sa India ha kador kabarem. Kini kidi kijing e kibakum kinong khayi kimat bat lada kajela kadon ya kalintirel lada kini kimahajan kimtre shim kinong di kila ban om di yaka. Bat bu shwa hadu bakador kan kiyo namar kamar kadon hala kajong kajela Om Shakiwei ki jela. Ladangi dan kalintirel ngila ban penpoy ya kini ki marpo khando sha West Bengal, bat Shakiwei de ki jela jongkari India, menta ngila ban letbu tang sha Assam bat sha Bangladesh. Ulaong. Habaya de bat kajing bamtre ya dan bentalang jongka Congress bat ka VPP ha ka All Party Committee na kalyang uniu samla ulaong baha kajing sngo jong ushimet kadan kam bandan lang hapo ka committee Bakin yo banyathir banyatai sani bha namar banshu persya habar kampoi she Henry don kam bandon lang hapo kajing penpau ya kijing persya bat ai jing mud banyo jing mentoy lang shu uloong kumba kalong menta kador kamur ha Meghalaya karem namar yaki mar balapan ha Guwahati bat lawan kit dakit rock Henry lada ka good train ne ka rel kit mar kan poi ha ka jilla katno kan ai jing mentoy omtang kador kamur Henry ka yo kam yo jam jong ki pat ba na ka jilla habay day bat ka jing ong baka jingwan buhay shnong jong ki briu nabar ka jilla Kajur bha na kalyang uni usamla rangba uloong balada ki trayeng kim ai wai yeng bat kashnong kamsha shei kini kibriu kisa katnu e kinla bansa kani baro kasyong hangi kumnu nginte lakam bat banum ai wai ya kini kibriu bawan nabar tangkata kanumdan kajingwan buhay shnong jong kibriu nakiwei kijela Bakal Windows pi kumway di kinogilam sen balang menshwa de kumno PUI habe de berkene ka isu lentirel de kebde shibun ba albat ka tilkot ngani bni don bentah aja bede berkene ka lentirel ka ba ka government ka ba ngut ban wanra po Meghalaya jani ti ngah shimet kat kum ka jing yo ijong ha ngan ong bi direct ngan persya namar ba kajingwan jangka ngatrai kan debi kijing toy haki bebun kiliang ti example dingi pej kimah di badan apo jela jong imo ngan pai shu motion uba menta ka ngiliyo ka license ka bapo aki liang aki sodong sokul kadon kajing hiar namar ni don unu motion ni laban tak haber ni asa ane Shakiwei pagi state ni laban pun poi nama ada lari ngikit lagi ka truk ka kata shibun ka transportation ka dor jong numar umi hapshu ti shumot menta pe ni menta ni train ngadi eksporta ba shek shalan sport bangla menshwa had usnam arajar kasan kandu kanyo dor motion la poi new pula CCFD shikubit dekat panami kisni kanang hiar ti ngaperkat bagi ke tu gajian nomor ban ngingim don ga jaka bang pa supply shikubun ki jaka nta udukan po bangar kunyan kador
te hang ta ka jing i jang ala da uni kan ni ka literal ka wan hapo ka state jang i ya tu umar nginam ya i umau shun nginam pha tang abang la ni ha karang ngans dan ni hang ni asam ki factory badan asam ngila man pha chibes bangkol markat kum ka jing tip jang ba ya uni umar nang ni export bangla ka import uni umar ya uni umau shun jang i ka crush yang tu ka crush yang da tu ka pha biang sa state cha India na West Bengal tekum kita ke inga ke jupun ke jing ijuna lada kas ka train ka rel ka lentiral ka wan hapo mikal ji laya jami ya unu mar ngila benkit ka train direct shapo Kolkata ani shaknu state kiwi state jong kari India kata ka dei ka wei ka ba ngingin yo nong manta ka baar lada ka train ka wan kani ka rel ka wan ngatip kinong train ki bunang to kinong train yang to ki batep ki balon on load katu ki berujungi kila yo kam jam kili yo kam jam sagaway ka dor jom kita gi mat bawan nang kain kita dor ka baan nang tapat kini ki lokal jong ki banyak pick up truk la pipet mantakin ki truk untuk syaka kini mi yushu ki jai tambah dikit kini simen lokal penhap yang stoin mau korwat shane hi shapo mikhalia dari shabar kinum shimshu marka karit kami hap shu teto hang turu nang tar da kawan hang tu kini ki mar bam mardi hangu ke station gadan kitu la yono kini ki bab kamai pick up kila nang tu te menta ka de ka jingwan jong ka railway ka de kata ka ba ki try muluk ki nong tray jong de ki peu acara tu ki sayono nang to kata ka de kabangi i ngana lang sungang ngarsya ngakwa hin marba ka government hadu menta ka ong bai ngin penpoi ka ya ka train ya ka rel tang ban kit marbam padi passenger de don shibun ki ba oppose je kani don shibun ngai ki om ba ka jingwan jong ka rel kan dei ka influx ka state jongi te ngatrai lada ka rel ka train ke bakit marbam kanam la bakit passenger te example kam ha mandi pathak mo po garo hills kan musnem kala yai impat i influx po garo ni la don nem na bayu i bak influx ka jur ki banabar ki wan po garo gil shop ki tablo pat i padon ra hadu mentan te kini ki ngi iba kadai kijing nong mo daga train kawan lentiral kawan kadai kijing nong try mulo simut mantala syai sisni license mining ki online kila yo di dikira siam belum sini kan ni la ni kawan ka railway kawan kamu ngindon kam bali ibu siduk hati example dengan lek bu dau yang apa oti ngang syai penhap marang ti dawan nanti marwi kunyat kador mentang ong ai prajar siton lada sakmit kum la syai wong an wajar kum la syai wong an wajar kita ki jia kadi ki jing duk nong la ni wan hang ni don mar hang ni lada pinut sim la pinut i hang tu marhat haying la ban ye pen e baru marwi kata ka sibun kadi ka ba ka jing wan jong ka train kadi ki jing nong ka bakra jong state jong de bakal bener sebab hai pat dia ka wei ko committee ka banak len juga sorkar kala thau kata ka all party committee ha ka bangi yo iba artli ki sang san perthai jo ka jela kila kentat bani don bendalang ha kani kata ka VPP ber ka kongres di kumdo pisno ha bai dei ber kani pat ya ka tu ngamla ban ngam haji sha ngam dei ngamla ban komen sekto ndai wei ba pila kali ha ban juba mo ka government ka plan ni ka babahatam ba unu urusan pang dari ki MLA mo bakin ya don bantah ke haga tu ke komiti bani discuss bani ajimut ki kanu ke badai ke balai ndai kini pat arsing kimtre ka pamut baki dan kena kan ki panut ban syong haga apok dorbar mo ni dari ki barang ba hang to kin yatir ya tai yatir ya ka ai ba don haki la ki persyak bakin yatir hamik kalong kam klaim teh bani ka bagi upus ni keren stroke ni keren social media ka bah bana nampak komiti le ka jing susuk juna bakal bener sampai day pat kini ka
kador jong ka marba mardi apa kejela jungi ngiyo iba kakiu ba ladai compare bat kiwei pat kejela ki ba kadon kalentire de nagaleng jong pi trai ke ba PPOE ya kata ke trai kita kita Kadau tentara yang tak kalong kumne sibut mentaka ki marbam jongi kababun ki point bet na bar state na ki state no kha ai biar kunta tak pan te balik kam kiu ba kawan na ki state hap agoti ka transport jong kini ki badon ka transport ki mar transport ki yong nang nang tu ba ki wan nang te ki kit ka trap hap charge ka ba ka transportation ka hang tu ka laram sa ko we da pipet man kan ni ki babun ki kit hap siu hap penkim susu mana yap ba di kata ngong lada ka train lada ka rel kawan hang ni hapok jela jungi kita ki ingin lalai ingin ayo ka dor ka bakampiang nama da kawan hang no hapok lokal pa ka kam da rem than ka baikit bai ba kumba kumba kikit na po ting na po asa